ka jingja bas ngsi ha bai de bat we samla oba shong basa apa shnong sam la ong bau ne samla ula muat ban le shondor shapo kawa jong kawa miam henry ha katak shai ka ba umut ban le shondor la ong ba ne samla ula kumur bat kumhap shapo jong kane ka twai kumta ne samla kat kum ka jinglum kubo jongi ngilayo banye kren katok ne nakita gi parlok jong u kiba u la le lang henry gi parlok jong u kila ethu ba ne samla umot ban le ban shandor chapo ka jong kate ka shai ka badan ko kawa miam ka badan ne po district henry une samla ha ka jingbom la ban te la kam ji ki jat khti ula kum ham no chapo jong de thoi kumta une samla ula du no ela ka jong ka jing im naba ula ngam shapo jong ne ka thoi kumta nakaliang ki bahaying nakaliang ki bahasem kila pentip marmar syaki pulit bat kumta ki pulit kilawan ban serbe lane kilawan ban wat yang samla shapo jong ne thoi rai nakaliang ki pulit nakaliang jong ki nakaliang jong ka sarkar kamla banwat yang ne na henry kai ka ba ngi yo kalong ba harin laisni sausi kan thi ila yo ne samla uba kat passion na ba ka jing ngam jelop ha ko ne ka thoi kumta nakaliang ka snong ila tristam sausi saumen ban lap ban yo ne khna henry ha ka jing tristam jong ka snong sau kila yo ne samla uba la habno sipo kini ka thoi kumta nakaliang jongi kinong pathai khubor ngiong ba namar kane ka ying ka ba ne khna udon la ne samla udon la ne samla udon kade ka longing ka badok ka ba kerdo kumta la da don mano ki breu ki bakwa yarap mark liang na ta ka jing na ta ka jingja kabas musi habe dia ban ne samla kila ban phon haw ne numbar ko bangila tho hangne hakas kren kumta khoble shibun khoble shi hajar ngo